Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. Namar ka jing o jong ki nongrep hakabaya day bat ka jing bamdon ka Jaka ban penlong ya ka yo ka batikna kam tam ya ka yo step ka bagi nongrep ki jupen poi ya ki marrep ki jong ki nado ki jhor ki jhab bat ki so ki pai na ka liang ka dorbar right Nongkhrah haga arpu lai tari ko banai nai tung arzar arpu wei kala kular barkan ia ya ka Jaka ka badan komba Akar na ka benta ban penlong ya ka yo step ki babo ni ki nongrep ha ka jing ye kendo yo menteri ka tanat karep karyang uba bantai dor lingdo ha ka snong pahambir kila penpa ba ka jing don kam ka bah khmat jongki menta kadai ka yo ban penya yo ye ki marrep bat ki wei de ki jing don kam kumagalong menta ki nongrep ki dang penlong bai ye ka yo step ha ka wei ka Jaka jongki reu shimet ka badan ha ka snong nongpo wadla ka Jaka ka longru ka ba khapnya bat ka bajuan ra ru ya ka jing dheng kali ka ba serkhai ha ka por min step kham tam lei andala sedang ka por long school